Welcome to the Educational Camp Come Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May 2024. Hadirin kejinglap baka kali tap nyot ke baju penyeng da ke Shillong Municipal Board hamot pran kenang ban tap iki nyot borok shisngi bat ban kat pat ha ke porman step kala kelalong penban ke Jakari ik badi bat pendon kam drugs ke hinyo trap youth council ha ke nok pai sngi jong henre terek jemang araja arpusau kala pak jing tho show chief executive officer ketika tenan ban dawa ban weng no ya ketika kali tap nyot kumban syukudau bah ka step jong ka terek jemang araja arpusau ke hinyo trap youth council ha ke jinglek ban kenrai ki nong dia bat ki nong di drugs ki badan ha keleng ke yodo kalalap ya kini ke jaka bat ki weipat ki balong pedeng ya ki nong di drugs hakani ke jinglet kenra ke HYC kala yok jing tepru bakani ke kali tap nyot ke baju penyeng hamot peran kala kelalong ru kum ke jaka ke bagi brio ki badi drugs ki penan kameka kum ke jakare bat ke balawan ra ru shibun ki jing ma ya ki nong de jing de bat kham tam ya ki balaj bawan hadin ke jing ut jong ki brio ki bayak bayeng nak tu ke jaka kunjuk besyong dukan ya ke jing penmi ya ke jing sma ke bom la sha syu namar baya kinyut la syui berok shisngi atau kajaka berenyut nak kaliang jong keseng ngilawan bani kendu ban air dak jing tho kinong penyak jong Shillong Municipal Board ban dawa baki dei ban weng nok mardor ya kitu kajaka berenyut hakatuk nang tin po mot pran namar ba kajing don jong kani kajaka berenyut kala pelong ya mot pran kum kata ka Martin hapdeng jong kesot namala syubret ikinyut ndei tang kitu kajaka berenyut lela bret pathar lu shalenti singking ya kebala I sajmet ban pen bat kabar kalong ba kajing don jong to kajaka berenyut hang tu kala kalalong ka khetem jong kajing ya di drugs pelen mensngi menong ka ba ki khna red ki khna school ki khun ki kti jong ni ki ya ki yang nang tu ki yo I ya kajing le jong kini gibri ba ki dung inject pelen ka to kajaka bat kumju ru kala long kata kenja kajaka ka ba ya khai ya uni mardi lani kini ki kenja drugs ti kini ki pelong ngi kum keseng ban sngokhya bat ngilawan ban bu ya kajing tho ahmad jong Shillong Municipal Board ban dawa baki dei ban weng no mardo bat lada ka Shillong Municipal Board kamla ban weng dala di nakaliang jong kesengin sashim ya kesinjam ha kabangin selit ban weng hi amar ngim shula ban chupet ya kini ki jingja ki be excitement kini ki jinglong ki ban wanra ke bom internet ya ka sor Shillong bat ki khamtam e yang mot prana ka ba ki briu na kaleng ka perthai abaki wan hang ni po Shillong ki kwa ban yo I ka yodu bat bandrung ha yodu ki ha bandrung lomba ka mot pran ti shwa bandrung ha ka ta yo ka ba don nam ka jongi ka ta ka yodu ka bala bana nam ha kaleng ka perthai kin yo I shwai ki jingjabo kin yo I shwai ki jingja ki bom pen internet ki ba pen pau ya ka dur da kumui pat ya ka jai briu ka jongi bat ya ka sor Shillong ki baro koi tingila bu ya ka jing dawa khmat jong ka Shillong Municipal Board bat ha ka jing ekren ka jongi ber we ni ki officer lo ong bon shim khyai ka ni kam ba ki la ban weng no ha ka shisngi bat arsngi ka po tela da ka municipal kam shim khyai ni jing dawa jong ka seng na kalian jong ka seng in sale kai ka bodon kam ban le bala da don kam ban weng hi dala diru ngin sa weng bat ngin sa wan bu hang ni po Shillong Municipal hi office ki tu ki jaka berenyot hang tie te kata ka diga jing wan hi kendu ka jong mutasi ka bangi ngi snow bat nginget ba ka Municipal Board kan sa shim jingget klik kan sa shim ka jing klik ka bakan le ya ka bodon kam